Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet yaka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kahinyo trap achik National Movement Ribhoi District Unit kalami Shakhmat ban persya ek jingle menti ka sarkar jilla bakam shimla le EA ne pendep no ek jingkran khapot baka sarkar Assam kat hadu bakala wanra ek jingya kaja khapot nakapor shakapor hapdangki ar jilla haki babun ki jaka khapot bat ka balawan ra ru ek jing e ka baki pajba nong shnong ki bajusha pendek nakapor shakapor haki pulit jongka Assam wadla ki babun ki jaka khapot ki bajumi ya ka jingkaja khapot ki dangdai hok hapo ka jingpe jingkhmi ka jala Meghalaya panban ka jingwan turpot ka Assam la GE bait bakale donbor kim juting nesmit habakiwan shakum ki tei ki jaka bat ki yapher na ki bor ka Meghalaya lakno uba pateng mersing presiden ka HNM na ribhoi habakran hakmat kilat pathai khubor haka laipho tarik unaitung Daka baw loong balada ka Assam ka ay hukum syaki pulit jongka ban pen ibor haki jaka ya kaja kaput balaipat ka Meghalaya kamnut ban ay bor syaki pulit jongka ban pen ibor haki ba kum kitay ki jaka ka HNM kala keno ru ba omday tang hayong khuli ba kalami ka jingle donbor ka Assam ka pausay bunsin ba ki don ki ba ki badon ya ki RR ki epic ki adhar bat ki we bat kane kalawan ra ya jing sngo ka Assam ban kam haba ki don ki breu jongka ki balong kum ki langyong nalor kataru ka Assam ka ju register eiru iki dulir jaka jongki tu ki basa ki khapot bar ka juwan ra ru wat iki kampen roy ki ba ka the puk ha ki ba kum ki te ki jaka ki ba ka Meghalaya kamnut ban pen ibor bat kamla ru ban yarap ban register e ya ki jaka ki pajba ha ki te ki snong ki basa shi ki khapot ulo ongru baka jingekren jongki ar chief minister kata ka Meghalaya bar ka Assam ka bansalong haka nriu tarik unailar ka HNM kamla shu ban Shaniah namar batang hakini ki khndiat sngi kala don ka jingpen ben penban tang katu ka nesngi kala mi ka jinge kaja bat kumta ka HANM kanya hi Shakhmat yiki e baka de banle kram apshu ka jingekren ki chief minister namar ka Assam kum baka pau kalong baka ktin da kumwei bat ka kampat da kumwei Sarkar Assam ka banut menpedi nagabar Hynrei kat baka sarkar Meghalaya pan kam junut banele persya dikata ka bu jingkli ka sang ba imat kaladai ka por ba ngin kendit benreuno nagalayang jongi ka sang ba kumjuru nagalayang ka sarkar jonga Meghalaya kaladai ban sim kilat kilanti ban thau kilat jingrap sya ki border area namaring yoi ba hadu kano ki parado prasnam ki jongi ki don dia kajing ir kamen sim syaki border area namar yoi bana kapor syakapor ka Assam kamnan le donbor bat kawairu ni kwa ban kerpat syaka sarkar badon burom jong ka Meghalaya ba lada ka sarkar Assam kanun ban aya ka order ragi pulit Assam ban le donbor balai na kalaya ka sarkar Meghalaya kamnut ban ai ya ka order ragi pulit jong ka Meghalaya bakin le donbor syaki border area namar Ngim cui ya ki pulit jongga Meghalaya bakin penibor syaki border area te nagala kaseng ngi sokya halor kane bat dikerpat ya ka sarkar ba kadai man prakhat thamai no ban penbai no mardor ya uput usam namar ngitip ba usnam arja arpuar ka sarkar Meghalaya kan celebrate ya ka jingdap sampusnam Hynrei lalayo uput usam kamla man penbiang ngina le kaseng nginap ban persya ya ka sarkar juga Meghalaya lada kamla ban penbaik ya put usam haswa ban ka celebrate ya ka jingdap sampusnam jong ka state Meghalaya ka jongi namar ngisole arang ban ong ba lada ngin celebrate ya ka jingdap sampusnam ka jingyo ya ka jala bapura Hynrei klam put usam kalong le arang ya ka sarkar ba ka celebrate ya ka jingdap sampusnam bat ka bangyo i sigi border area bunsin ka sajja ba balai ka Assam kanut balai donbor namar don teng kibriu ki basa segi border area kidon artli ki epic kidon artli ki adhar bat kidon ru kibriu ki basa segi border area ki balai ya ka registration sya Assam te ka sarkar Meghalaya kadai ban
thau kilat gelenti ban penbaik ya kita kenrum kenram namar isu thu wasam unut ban le don bor dei badon kum kita gilangyong syaki border area ka sorkar Meghalaya kadai ban sim special syaki border area namar yoi kumbangin chuong ya ka sorkar Meghalaya la arbo tuli kita ki sorkar kilale Hynrei ka basusi pat kalong kim ju Shakhmat syaki border area khamtam hagi development namar yoi hagi border area wasam penbiang hagi development kat manakal yang jongga Meghalaya Ngim yang kita development bahkan penbiang segi border area yo lese kadai kadauba kaba nangapor sikapor kaja kadai kajingya kajaput de nagala kasengi kepat saka sorkar ba kadai ban Shakhmat kadai ban simkhya segi border area ban penbiang yang di development ki ba pher kumba aka asam ka penbiang segi border area namar ngiyo sisa balada ka sorkar kamla banle kumta kamdai tang hayong kuli nginut ban ong ba kinabun ki jaka maka asam kan sang kendrum namar kayo iba ka sorkar Meghalaya kamnut banele persya bat ka sorkar asam kadai gadau ka ba ka asam kanut berpeni na kapor sekapor kat ba yang jong ka sorkar Meghalaya kam junut berpeni na kabor kala dai kapor yangi baro kijak benriu khasi nyok trap nyok skum kalau ada kapor bangini ada telino bangini ada persya yang asam nyu inuksa ku mami jeram kadai gajingnya teli ke jongki bakila banele bak kipulit asam nah kalian jong ka Hanm di distrik ka khot kawer syabaro di parado parasnam di barang seng balang ba kalau ada kapor yang bangin teli gawai namar larang idoni kajingnya teli kamdon kajingnya banekun yang ano ka isu bat nagaling kaseng ikwa banong ba kalau don kam yangi bangin mi Shakhmat banekun ya kana isu banyak penbaik no yang put usam nama kabadon kam yang kastit kajongi menta kadai uput usam mar ngimla su ban supai bagi parado parasnam kajongi kinsa khambar segi border area bat nagaliang kaseng ikwa ban penpau ba nagaliang joka land protection cell joka CEC central body kan sasong perkhat ahi ditayo banwan hak Iadei bat ke border issue publish Temene fiang ba kidan kitu badan artli ki documents mah wala da register te kai ke jing ajing mot fi ka sarkar Meghalaya nama ba kate yong khuli gadang hap hapo jong Meghalaya ai jeng mut fi na ya ke sarkar makan le nam ta kitu ki buron dokumen sa asam na kalian kajongi ngikwa pan penpau sa sarkar naman hante po yung kuli ngioi kajing ya khle kibriu ki besong ki basa namar ngioi ba lada udop no trebal besong basa hante po yung kuli unomla banele ikikot isla nang ne po Meghalaya namar kadon kalan sanskar yo lese gidon ki dakhar ginon trebal di basa hanti po yung kuli kile ikot kisla syapo asam hadin bat kila le ikot kisla syapo asam kila yo ya ka registration jong galans dokumen nginget katai kadai kawai kadau bawa asam usanut banle don bor ban klun jubor ya kajaka namar bawa yo iba hanti po yung kuli kila don kibriu kibala le ya ka lans dokumen syaka asam namar ngiu iba lada kibriu kilile kot le slash asam ka kloy babanyo kabal ngo pat lada kiwan banle sya Meghalaya ngim ong tangya kinon tribal wat ki khasi jungir ki basa sa border area ngila juyo ki komplain kabagi ong lada ngile ikot isla sya Meghalaya kaslempor bhai banyo Hynrei lada ngiyo banle sya asam ka kloy bhai banyo tingi kentu sya ka sarkar kadai ban Shakhmat ba kumbale ka asam ka sarkar kadai ban thau kilat kilenti ban penkloy lada gibriu jungi ki basa sya khapun ki kwa banle ikot isla ka sarkar Meghalaya kadai ban yarap mardor bat kadai ru ban ai ka free registration na ka benta banle ye gelans dokumen kadai ki jikepat nagalaya ka seng Hanm di district te hak Iadei bakani ka je ki khapun kat bangila wanti menta kalong ba nagil arli ki sarkar jong ka ri jongi ka mut ka asam ba Meghalaya
ki chief minister kin syong perkhat nane gin penbek yo ni upot usam nane gin perkhat gin ke benta akan reu trek trek ai ji wot ni phi na liang ke SNM Nakaliang ka SNM hadin bagi layu I ba nakaliang jong chief minister jong ka Assam ba chief minister jong ka Meghalaya gila dep ya syong kan ya penbek ya put usam Hynrei ka ba bu pat Shakhmat nakaliang jungi kaseng ka bu bang nginom Shaniah ya ka jingi keren joki ngi nakaliang kaseng kai ka ba ngide banle ngihap banle namar kumbang yo I hadin ba kini gi atli gi chief minister jong ka Assam ba Meghalaya ke kendu hadin sisi asni kalami ke jing kelomar dekane kapan I ba ngimla ban Shaniah ya ka jingi keren jong gini gi chief minister namar yo I ba wasam ka tin ukuran na kubai kat ba ka kam ule na kumui dai na ka daw na kale ka seng ba ngimla ban Shaniah hoi kata ka jingi pun baik ke jong ki kimat ya pun baik hadai na kale ka seng yin baik ka ai ka bron kam banle na ka benta ka border issue. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.